Ka kerwok kubor na ikong Patricia Mukim ka baong kumni. La sneu kelut kiskor ban sngap ya ki kentin riti bat dustur. Hato ka dei ka dustur khasi ban bam sap bampong. Hato dei ka dustur khasi ba uchenrang un ino jendat ya la katanga bat ki khun bat sulit pen yok khun na ka wei ka ying shaka wei pat klem da don jingkit kli. Ka jaj ben riu ka don kam ayu ha ka ne ka khep menta. Banangkong kumba ar pheu khandai lak na kalai pheu san lak kinong chong chnong hami khalaya kidai ki samla kini ki samla ki don kam ya ki lat yo kam yo jam ayu ki MDC kila banle halor kani ka phang ni kani ka dei ka bha jong ka sarkar jilla ni baar ka jaj ben riu kala poi ha ka khep ka ba kumba lai pheu nyeu na ki chis pa ying ki long ki baduk ta sambha batang ka ying chong ru kim don bat ka kam ka jamru ka bam tikna ayu ki MDC kila banle halor kani ka phang ni kani ru ka dei ka bha hi jong ka sarkar jilla balai kitu ki ying batei ka KHDC harut wa yam ki dei na ka banta jong no kat no ka jing lut hang tu balai bada ki bun bun snem la chu i ying ja yaki ka ai ka jing thmu ba ka KHDC kan pelut pisa ha ka bantei ya ki jing tei ba klem pendon kam kat no klur la pelut hang tu ha ka por balong CEM mano basau don shakawei ka jingtei hajanwa u tim shajanu maumelu kabala inaugurate nadu November arajar arpeulai hana ban penong kenja restoran Henry hadu mentaru ompat don ba penjait setia nadu shuwa ban pli ya kato ka jingtei kasat kala dep hap lupa mano ba pentrei ya kane kakam bat hadu katno ka jinglut jingsem hatu ki district council ki dei ban bot teneng ya ka sarkar jala kat kani ka jingduk ki breu balai ba ka KHDC ban JHDC kam penyo jaka ban penthau ka wei ka ying na ka benta ki rangli ki juki balai kwa pelut pisa ha ka ban le tei building keleng klem da pendon kam sneu bha ai jubab ka bachai halor kini ki jingkali bat wat ya klei klebi ya ki jingkulat pengkut ka kerwo na ka kong Patricia Mukim